Kipat ba nong shnong ke shnong balat mau shalia bat ki shnong ba marjan ke Ranikor Civil Subdivision ki bedai ki shnong ki badan senda bat kawa umngi haka live way tre ukla lingkod araja arpenrio kilami pat ba ban persha jur halor ke jingklong mau klong shiap klem akor ke company Bhagya Traders na Guwahati wa pentre ya ke jingkier kinro ha shilen ter kawa umngi na ka banta ban yadai ki shnong na ka jingbam joko Hakani kesngi ki palba jengkini ki artli ki shnong kilai mi renti lang na do ki samlai kan thai bat shinrang ki long kmi long kpa ba ki nong panyat shnong ban let jurep ki jaka ka ba kani ka company kala klong mau pathar ka jaka ka bala khang persha ban ti mau ti shiam da ki board district na do ki por bala let la lap pa kani ka company tang na ka daw ka jingmen toyela de ban pensuk ye ka rukam trikam kala klong pathar ki mau bat ki shiam klem na ngap ye ka jing patha oba koilan khado sarang ba shnong ka balat habai kren shikilat pathai ku bor ulai thua banadu snam arjar hinyo kila dan hadu kombashi spa hinyo photli ki long yeng ki bla sha panjat hakawa umngi kin thup ye ki yeng mani ki school aganwadi bar ki jaka patba bar hadin ka jingarap ka sarkar ban ker kin ro hagi khindat snam baladam kala yarap shibon ulaong ba ka jingklong ma pathar ka company shphang mi ngi kan bo jingma biang e kini gishnong ha ka poliur ba kila ai por ru shphos ngi ka Bhagya company ba ka deiban pendap mau biang e kini jaka te nakaliang jongi kum ka dorbar sinong balat ni penpau ka jing song khia adu kata hai wedei ba ka jing klong mau klong siap ka ba klong pluma hemda perkat ya ka imlang ka salang ya jing penjot yang ka bor mariang ni sinong kitau di marjan te ka manongkong ni penpau ru ka jing song men ka wedei ba ka sarkar India ba kunjuru sarkar Meghalaya ya ke balawan ra ya kena ke projek na kamta ban ai ya ka protection ya kena kisnong ba marjan yo kena ka wa omni te henrei ka ei ka ba kumki long trei ya kena ka kam ki le bom sunyau biasa aga be dei ban klong ki mau ki siam te na kalyang jing kum ka snong ba katuk ani ki snong ki marjan ki snem ki blalek ni la yo ban wan pen i mar khmat kena ka jaka ban nakano ka jaka ba ki dei ban klong ki mau ki siam Henry hadin bang ile keren katuk an lepor kini senam gi blalek Henry ngi ipat mentau senam arajar atsan apun riu kini ki kontraktor pade kile bom senyau ki klong kat bamon iki jaka ten nomor kata ya kene ka jaka kidal ada klong ro mentala kumba sibnai tam ten ngi nakaliang jong kada barsnong ilawan pensange no nama tada ki klong ya kene ka jaka bala penkla dolonong dakam me mariang kala ban kta ya ka snong balat bat ki snong ki mamarjan te nomor kata ngi banse kena kapon ngi habiami pajba na kaliang ka dorbar sinong balat kente bat sendang bat kikun samla banewan ban yapej dan ban khang ya kene ka company ban ti ya kene ki mau na ki jaka ka ba kta ban penjot ya ki jaka jang sinong kitau hanrei na kaliang jo ka dorbar sinong balat nyim khang ya ka project ka bala pentrei ya kene kontraktor bat ka bala ai lengbar ka sarkar India ba kumjuru ka sarkar Meghalaya lengbar ka department water resources Henry ka ei ka bangi kwa ka long ba kidei ban klong ki mau na kiwi pat ki jaka lane kidei ban wanra na ki kwari mo ban pentri kam lane ban snai kini protection wall bat kumjuru kini ki boulder pitching na kamenta ban yada ya ka soil erosion kini ki snong ki jaka ki mamarjan te nomor kata kum ka dor ba snong ni tap da jing snaukhia ka bajur nomor kum bangi tep ba kini snam ki bala lek no kum ba arpo snam tam da ka jing klong pathar jong ki kali la semo ngila banong ki ra na kini ki mau nang ne wa ngi ki ra si ki pat ki jaka te kala penjot kham tam me ya ka snong balat hi borok ko wai ban kat kum ka jing ken jing dia jong aku morong ba snong ba ki ne ki arpus nam ki balalek no ba hadu chispa nyau phau teli ki long yeng tang ki long yeng konthop bat ki yeng school ki yeng aganwadi bat ki jaka puta ngila jot leng ba jing khong klumar jong ki breu ki ba klong ya kene ka iki mau ki siap nang nega wa umnyi te namar kata kum ka dorbar snong ni penpau jing sngo khia hadu kata namar kane ka kta ya ka imlang ka salang ka kta yu barit yu baduk ukun rangli lane ki kun swet ki kun rangli namar sisen bala jot kane ka penjot ka mariang ya kane ka snong balat ka lalong sisa ka jing ka bakraw yang kum jinong song snong te namar kata ngakarpat bat nga apil ha kane ka por ba keyboard bedai pek Kamtam ya ka sarkar Meghalaya lengba ka department joka water sources bakin monitor ya kini ki kontraktor
baki pentrei ya kena ka project ban ai jinyada ya kena ka silenter jong kawa umye nadu mau selia hadu bodar kamot ladu lalpani ndai ban siu sania akini ki company handai ban wan pek kha ban monitor ki nang ba ka jing trei kan ya wood bat kumjuru ban yada ya ka jing klong klumar ya ki mau ki siap ba kumjuru ban ai jinyada ya ki snong ki thawa barok silenter jong kena kawa umye hi barok kawai dan rei ke ai ke ba penlong mentapat hadin bagi lawan trei kini ki kontraktor ya kini ke project ban ai pitching ya kini ke snong mau selia ande ki laklong ya kini ke jaka te namar kata ngi kum ke snong ka thau bat ki snong ba marjan ngi wan menta hang ni ban khang ban klong ya kini ki mau namar kini ke jaka ka yada ya ka jing tut lan ka jing penjot yang ke mariang telada klong ya kini ki mau kan penjot susu arsya laisya ya ki snong ba marjan jong kini ka wa umngihi barok wei Ten nomor kata ngi nakaliang jong kador basong balat berkini wisnong bamarjan ngi ai ka order menta ya kini ki bat pentri gini kini ki kontraktor bakin refilling karena enggak ya jaga पहिला mo क्यों mana है अभी ये जगह पहले जैसा कर देना है तो पहिला जैसा हुआ मतलब इसे पूरा रिफिलिंग करना है ये हम लोग अभी नहीं देगा ये इधर से boulder blocking and sand blocking we not allow. Okay. So according to the order before also we have given the order by the authority means that responsible from the Magarwat before not allowed to block any boulder or sand from the eastern part of the Umngi River. So we have to follow that order. Yeah, so we order you to stop blocking and you have to refill all this. Okay. We'll try to restore everything as much as possible. So you have to do in 1 week. We are giving time you to refill this within 1 week. Otherwise, we will do another. Otherwise, we will do. You give me 10 days. 10 days. Okay, we'll give you 10 days order. If you are not refilling this, so we will go to the higher authority. Ni kum ngasnong gim sim kya ni ailat kat bakile ya kane kajing klong mau pathar le se kajing jot jongi lemba jongani ke lior banwan kalong bakraw kota ya kane ngasnong jongi le se kine kijing tre kijing rap jong ka sarkar ka baplot ya kane ka tingka ka babon ba dak spak lor laban ong ila be tingka ya gini ka dong ka tanjungi le se kan long ka baset ai bat kamlon jimentoi namar la dakine ki kontraktor ki biyo ki le bakla krum klong ni mau te ngada karpat ba yakini kontraktor kumangili persangge ikne ke jaga beli ba kila klong kumto te mentangi kumusnang gila persangge ba kimbichu ban klong yakini ki mau nang ne ke jaga te sakawero ne karpat ya ipem ibalong inong pet yang kmi yaki jaga ki puta po khima te banyo ben sim khalem ya ne ka banta ya ka ba ngi kumusnang ngidon ya ka ban pau chipi kum em bat kum jero ngi iro ba hakane ka jaka menta kumingiri yo ban pej ban khmi jaka baro ni ka don ka kroshar stai silang te ngi kum kasnong gidon ka jing seu khiaru yakane banta le se ka jing don jo kane ka krosharu kolong ka wai jing penjot ya ki bor jo kamariang bakin klong gi mau bat kin teliat bat gira sui pat jaka te na kaliang jo ngi kum kasnong gida karpat jor ipa em ban yo ban simkelem ya kane ka banta kenang bakin kisnong jongi ya ka bakane ka sarkar india kale ban ajirap kat ne banyada ya kini kisnong ki thau jongi le se lada gi mala ban tel kam ya ka jing khrom ba pathar le se kilong ki basep ei bat ki bam don jimatoi em na ka banta ka jiplukai ya ka psa jong ka sarkar tengi kerpat ba ya kinomi khmat baro bat kum jero iki sembalang bakin yo banya pelam di simkalem namar kalong ka bama du kata namar ka jing khrom pathar ya kini ki mau kiba kami mari angka bu nak bentajungi baro Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya